Ka New Tribute Council ni kasengi kan ruteri kunai wing harjar arpsau kala penlong da kejinglek wa ya ki poster bat ki banar hakeleng saudong jokanong ba shilong ban pensngau sya kesorkar ya ki mat jingdawa ha ka bedai ber kejing jelei jung udrok bat bante la kam ya u ha bakran bet kinong tho ko bor presiden jo kaseng ba roi ko patsen rem ulaong ba kaseng kami syakmat kumsi benda ban wer paj ba ha kejing yalang ka ban salong lasai kesengi ka New Tribute unai wing harjar arpsau ka ban penlong hamot pran ban pensngau thu paj ba ya kejing ma kabadon na uni ujing di ubasniau. Kumbana kalian jo kasing gilapan bana bangin ya kun persya ya kini kajing jelai jong drugs bat ilarai ru na kalian jo kasing mandet keleng jong ki district keleng jong ki Jaka jo maneng sor Shillong ban pensyai pai ba bai de bikin mat jing dawa ki ba kasing kelabo Ahmad jo kasorka di kumshim benta jong kani ka dit mission jo kasing menta kasi na kalian ka jongi gilapelong ya kani ka poster campaign na ka flex campaign akaba ngilabu ya ki jingtho ki ba per ki ban penpau syaka sorkar bekumju ru syaki pai ba nong song snong jong kadala ka jongi halor kita ki nyau tuli ki mat jingdawa ki ba kaseng kelabu Ahmad jong sorkar bat ru kumju ki don ki kentin ki ba ngila penpau na kaliang jong kaseng ban penpau syaka sorkar ba kani ka jingale ka jong ka SYC nginom sange tat hadu ka klip mat bang yoi bahkan ni gajat pendiri ko jongi bakam bat kumju ru kajala ka jongi kalalat shisha na utau drugs bangi kum kasangi shim ba ulong kum kata ka klam ka balak bansar wat ga gajat pendiri ko rohoi di shibenta jong kata ka jingele bat ka program ka jongi ban penpau ka jing persya halor ka jing kuman jong ka sorkar ban pentri kami kini kimat jing dawa jong kaseng menta kasengi ngila pelong ya kani ka poster campaign kumju ru ban sam ya ki kot lingkdom ki bolong kita ki appeal bat ki jingkot ki jingwer yau pat ba nong shong snong jong ka jala hi bro kawai bakin ya snok tilang bat keseng lasai kesngi hakapor hakan nyutrik jong mentau penai hakapor khat ar baji kan don ka jingya lang pat ba kabala penbet nya kalayang jong keseng hang te pok mot pran
kum sibenta ban penpau cha sorkar bakani ka jingye khun ka jongi kamde ka jingye khun tang jong ke choisi marwei ndre ka jingye khun jong ka jai benriu bat jong kinong shong snong jong ka jelahi barokwe naman mi sokhya shibun alor kani ka jing jelai jong drugs kani ka ri ka bi ka jongi kani ka jelahi ka jongi di kani ka long ka program ka bana kaliang jong ka seng ila penbet mentang si bat kumban ban biang sa sisin nakaliang jong ka seng ni khot ni wer ya barok kinong shong snong jong ka jela bat khamtam ki khot jong ka jai benriu kilong yeng kilong sem ki bela syakta khamtam hel drugs ba kumju ru kitu ki bom simla syakta kilong kpa ki khun samla jo kajat benriu bat baro ki basungkhia halo kani ka jingjele jong drugs kani ka ri ke be ka jongi bakin wan ban yes nok tilang bat kaseng hakani ka jingya lang pat ba ya ka bangila penbet la syai ka si bat ngi kwa ru ban kren ka basyai ho ni layo kalat ban ya kendu ya menteri sorkar menin kesi hak baula khot yang i ban ya kren ndre ku mangila penpau menin ba kani ka jingkhot kamde ban kut tang ka jing kren ni kwa ru ba ka sorkar kan long serious ya kini ka jing dawa jo ka seng ya ka bangila dawa ru ba kidai ban penpoi ya kita ka jing tho ya ki jing kular ki ba ka sorkar kala ai long ba u minister in charge of social welfare ndre kumba ka long menta tat hadu kani khleman ngim sim layo ya kanu ka jing tho nak lang jo ka sorkar kilada ka sorkar kam ai ka jing tho bat lada kita ka jing tho ru kam ya hap kat kum ki jing dawa ka jongi nak leng jong ka seng ila rai bala syai ka sengi lada ka jing tho ka biang lada ka jing kular ka biang kan ya be ka jing lang pat ba ka bala bu banlong la syai po mot ran re lada kata ka jing tho kampoi bat lada ka jing tho ka bakoi ru kam ya hap kat kum ka jing perkhat ka jongi kata ka jing penbet ka jongi bantur sa sekretariat la syai ka sengi kan ya be ku mangilai penbet takani kalong kubor syau pat ba nong song snong jong ka jala ba kham tam ya ki pardo parasnam ka jongi nang tala syai ka sengi kan yau trik jom tau na